pisa na ïing u MLA ban ong pan bai dawai. Ngim kwah ïa ki paidbah ban leit pan pisa bai kot bai sla na ïing jong u MLA ban buh skul ïa ki khun. Ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ngin pynduh ïa ka bamsap, ngin pynduh ïa kane ka jingpynlut phut, ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngin kit ma ngi ïa kane ka jingkit kaba khia, kaba phi hap ban kit. Ngin pynbiang ïa ki dawai ha ki hospital sorkar, ngin pynbiang ïa ki machine, ngin pynbiang ïa ki test. Naduh ki dispensary, ki sub center, ki primary health center, ki community health center, ki civil hospital, ki dei ban long kiba biang nadong shadong, khnang ba ki paidbah jong ngi kin leit sha kine ki jaka sumar, kin ïoh ïa ka jingsumar kaba biang ha ka dor kaba tad. Kim donkam shuh ban leit pan pisa na ïing jong u MLA. Nangta lyngba ka jingkhlaiñ jong ka bor pisa jong ka sorkar, ngin pynkhlaiñ ïa ki skul sorkar, ngin pynbiang ïa ki tulop ïa ki nonghikai, ngin khring ïa ki nonghikai kiba don ka sap ka phong ba U Blei u ai, ngin phah ïa ki khun jong ngi ha kita ki skul sorkar ha ka dor kaba tad bad ka jingnang jingstad, ka jinghikai kaba bit. Kata ka dei ka thong kaba nyngkong kaba ngi kwah, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ba ngin wanrah lyngba kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Ngi kwah ban pynriewspah ïa u paidbah, ngi kwah ban pynshngaiñ ïa ka ri, ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ngi kwah ban khyllie ïa kine ki khun samla kiba la jot ha ki jingdih kiad, kiba la ngam ha u drugs, namar ngi kwah ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew. Kata ka dei ka thong kaba ngi kwah. Hynrei don pat kita kiba ïaleh pyrshah, kim don nongrim ei ei ruh em, leit rung ïing ban ong hana, lada jop u Bah Ardent un sa pynkylla jait noh sha u shynrang hana. Don shibun kiba la tieng ïa kata. Don shibun ki ong ni, nga kwah te ban kyrshan ïa u Bah Ardent, tangba nga tieng ïa u pynkylla noh ka jait sha u shynrang. Ko ki paidbah, wat liat ha kita ki jingriam. Wat sngap ïa kito kiba wan pyntieng ïa ka dustur. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ban pynriewspah ïa ki longïing. Ngi kwah ban weng ïa ka jingsahbiej. Ngi kwah ban weng ïa ka jingsahdien. Ngi kwah ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew. O, da im ka dustur da duk ha ïing long. Da im ka dustur da syier ka jaitbynriew long. Da im ka dustur ka ri ka la ngam long. Namar kata ka daw nga ong ba nga long MLA 10 snem, 10 snem nga ngeit ym pat don ki ban ïohsngew ban ong ba u Bah Ardent u la ïawer ïa ki paidbah ban shim jait na uno u shynrang. Nga la ju leh kumta? Hynrei lada ki khun ki shim jait na nga, kata ka dei ka rai jong nga shimet, nga leh katba mon. Ka kam shimet jong nga. Nga lah ban ym ai jait ruh, leh ïa u. Ka kam shimet jong nga. U Khasi u ong, im ka kyrteng sah ka nam. Ki paidbah kylleng ka ri, shabar ka ri ki tip ïa nga kum u Bah Ardent, ym dei kum Bah Basaiawmoit. Namar nga burom ïa kata ka jinghikai jong ki longshuwa, im ka kyrteng sah ka nam. U Bah Swell um dei kata ka jait Khasi, ym ju don Swell ha ka jait Khasi. U D.D. Pute uba dei u Chief Minister, Pute kam dei ka jait Khasi. Kiba bun kiba shim jait na u kpa, hynrei kiba la noh ïa u synñiang uba khraw na ka bynta ka jaitbynriew, yn ong ïa ki ba kim dei shuh ki Khasi. Namar kata wat liat ha kita. Nga ong ka party jong ngi ka burom ïa ka mon laitluid jong u briew. Lada arngut ki mon ban shim jait na u shynrang lane na ka kynthei, ka mon jong ki. Ym lah ban tuklar mano mano ruh em. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, wat nym liat haba kum kita. Ym don shuh da kiwei ki nia. Ym don shuh da kawei ka lad. Mynta lada khot dorbar shnong ka shnong Laitkor, ka da buh ïa ki mat ban ïakren lane ki agenda. Lada don kiba kren shabar jong ka agenda, u chairman uba khlaiñ u ong em, ngam shah ïa phi ban kren namar kam don ha ka agenda. Ngi ïaleh election, ngi don ïa ki mat jingkular. Kaba ngi ong ha ka ktien phareng kita ki manifesto. Ngi la pyllait mynnin ïa ki mat jingkular ka jong ngi, bad don haduh 34 tylli ki mat jingkular. Kam shym la don phi kata ka mat jingkular hapoh ka party VPP ba lada ngi wan ma ngi ïa ka bor ngin pynkylla noh ïa ka jaitbynriew shynrang. Kam shym la don. La pynthame, la pynbieit ïa u paidbah namar balei ki sngewthuh ban woh kjat ïa u Bah Ardent na ka diang ka mut ym lah shuh dei tang kane. Namar kata daw ko ki paidbah ba ïeit, ngam kwah shuh ban kren. Lada ïa lade lei ngam don jingsngew ei ruh em. Namar nga la ju ong, u Bah Ardent u long kum ka slawang, phi theh um kam snoh, phi kynthoh kam snoh ha nga. Phi theh ïa kam snoh. Hynrei nga kwah ba tang kawei phi ki paidbah phin pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Kawei pat ka mat lane ka thong kaba ar kaba ka party ka jong ngi ka kwah ka long, ngim kwah shuh ban ïohi ba ka jylla Meghalaya ka dap tang da ki jingïakhih. 2018 la dap tang da ka jingïakhih. Bad haba don ka jingïakhih ka don ka jingkhih win ha ka ri. Bad haba ka don ka jingkhih win ka wanrah ka jingduhnong, ka ktah ïa u paidbah uba bun. Hooid, u nongtreikam sorkar um shah ktah namar balei, lada khih baroh shi bnai ruh u ïoh tulop beit. Hynrei u nongrep, u nongbylla sngi, u nongkamai kali, u nongshong ïew u duh kamai shibun eh haba don ka jingïakhih. Leit ïew ym long shuh ba la curfew sha Shillong. Leit rah mar rep ym long shuh. Nga la dap passenger ha kali ym long shuh. Ngim kwah shuh ban ïohi ïa kine ki jingïakhih. Hynrei ngim lah ban khang ïa kita ki jingïakhih lada ym don ki aiñ kiba khlaiñ. Haba don ka jingïakhih ILP, haba don ka jingïakhih CAB, haba don ka jingïakhih Khan Metor, ki ïa wad ïa u Bah Ardent ha ka snem 2018. Nga ngeit ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki wad ïa u briew uba la rem ka election. Balei ki wad? Namar nga ngeit ki kynmaw ba dei une u MLA jong ka Nongkrem uba la rah ïa ka mat ILP hapoh Assembly, uba la rah ïa ka mat CAB hapoh Assembly, uba la pyrshang ban kyndang ïa ka them metor ha ka por ba u long CEM, u shah kyndang pynban ïa lade na ka shuki CEM. Dei namar kata ka daw ki la ïa kynmaw ïa uta u MLA jong ka Nongkrem. Nga ong ba lada kawei ka sorkar hadien kawei ka sorkar kan jin la pdiang ïa kita ki mat kiba nga la rah ha Assembly, nga ngeit ka ri jong ngi ka la dap da ka shongsuk. Namar kim shym la pdiang, na kata la lap, la dap da ka jingïakhih. Balei nga rah ïa ka mat CAB hapoh Assembly? Namar nga la tip thikna lyngba ka jingbatai ka jong uwei u professor hapoh Dhaka University, uta u Abu Barkat, uba dei hapoh ka Economics Department, u ong kumno ba ki nong Bangladesh ki la phet sha India tang hapoh u snem 2013 haduh 113 lak. Hato ngim sngewtieng? Ngi don tang 13 lak kum ka jaitbynriew. Ka Bangladesh kam don ha syndah jong ka Delhi. Ka Bangladesh ka don ha syndah jong kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Shano kine ki 113 lak ki don? Dei namar kata ka daw ka seng Congress bad ka seng BJP ki kwah ban pynkylla noh ïa ka aiñ ban long trai shnong ha India, khnang ban ithuh noh bad ban pynskhem ïa kita ki 113 lak ba kin long ki trai shnong ha ka ri India. Shano ko ki paidbah ba ïeit jong ngi ngin leit? Namar kata dang la rah ïa kata ka mat. Hynrei ym don uwei ruh u MLA uban ïa kyrshan. Ki seng bhalang kim pat ïakhih. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Bad nga ong haba nga leit kylleng kylleng, phi tip ne em ba ka jinglong trai ïa kane ka ri ka jong ngi kumba ka long mynta ka la syntuid na ka kti ka jong ngi. Ka la syntuid.